pilih saja mentagasngi but enda pilawan hayeng pipek ilade hapok ayat kami pin yoi ayu jubab yanga pin nam yoi ru pilih biang hagasinga baar piwan pai biang hayeng pipek biang ilade hagayat kami ka ka jingla pen yoi pin nam yoi ru ka jingla hagamet jongpi but hagasinga balai piladom but pilih ban le jim khandai kanta pira ya kita ki mau arpho kilo shiliang hatu pila ban yo iya ka jingla ha ka met jong pi pin poi direct jo hospital ban ka jing job kam de kata ka bangi tres tom tang ha ka chisngi ha ka jingem jongi ngira ya kita ki mau ke bakhia ba da ka jingmut man yo ya ka ksa ka ba he itre ya ki kam ki ba he tang ha ka chisngi da ka jing khmin ti ban long ki beru ki ba job ha ka jingem jongi Pilih bahaya kibru tang haga cisngi tang haga klimat haga jing im jong kibru bat pikimin ti baki bru kin burami pi ya kalok lene ya ulok jong pi tang haga cisngi bat pikimin ti bapin yo ya ka jing suk baro silenter ka jing im jong pi senang pikrau ya ki khon jong pi bat pikimin ti bagi khon jong pi kin long ki ba ko ngo senang baro si jing im Henry ngan ong pi kata ka bomla banlong ngimla banlong kibru ki ba heksa tang da kabara ya kita ki mau jim ki ba ba tang ha ka yusngi imla ban long ki beru ki ba job la tangi tre kanu ka kam tang ha ka yusngi imla ban wanra ya kata ka jingsuk ya ka jingkemen haying asam jingi la dangi I ya ulok lene ya ka lok jongi tang ha ka yusngi nginom la ban khemit anti ba ki khon jongi kin long ki khon ki ba ko ngo snang ngi silenter ka jingim jongki da ka jing snang ka ba tang yusngi ngan ongi pi ba uso jong ka jing job nginom la ban yo da ka ba 3 minut tang shisngi pan kata pan ban ya ka met jongi ya ka jing kot ka jing khia jongi ladangi le hapo jong ka jim ngira ya ki mau arpho kilo bat ngi le jim khandai kenta ha ka shisngi pinam yo jim toy ru henry pin yo ya ka drip hapo hospital kam de kata ka por ka bangi tre tang ha ka shisngi kam de kita ki mau ka bangi ra tang ha ka shisngi ka bala ban penlon yangi ki beru ki ba ksa Henry larangi le jim arpho minute haga shisngi ngira ya kita ki mau suki pasuki but ngile tista man lagasngi haga jigim jengi ngamtip lano Henry haga wegasngi pinsa yo ya ka dok sa ka bahe bonsin haga jigim jengi ngiyo ya ki beru ki ba job haga jigim jengi but ni ong wow kumno ki la ban long ki ba job na ki mi kansan ban long ki beru ki ba job but ngi celebrate ya kata ka jing job jengi Henry lada pikili ki kumno ki laban job haka jingim jangki tin jubab ipi baka jing long tista bat ka jing ya trishta man lagasngi ka ba penlon ki bakin long ki beru ki ba job haka jingim jangki bonusin yo I bagi khanna andala poi ka por exam kim yo por shu bantre ya ki we ki kam haka jingim jangki ki pule kot phoganta khatsan ganta haka shisngi hashwa bakin le exam hado bakim don por shu ban bam bandi hado bakim don por shu ban exercise ban shang sesurok bat anda kile exam kishu pas bat hateng yo I don ro ki ba feel na marka jing tension na marka pressure bat kimla shu ban concentrate haga ta khlimar ka ba khaddo haga jing jungki ngan ongi phi baka to ko jing pule kot jong phi ka ba shi phau ganta khat san ganta shisngi hashwa ba phin le exam kan om penlong ipi ba pinlong ki beru ki ba job haga jingim jampi amar haga to ko khlimar ka ba khaddu ya pin pule ya pin Henry ngan ong ipi balarangi minat top shi top man lagasngi tang shiteng genta haga shisngi ru bat larangi pule kot lenter baro shisnem pin sngoto ya kata ka jingmut jong ta kot ka ba pule hang taken pila ban long ki beru ki ba job haga jingim jampi bonusin ki beru haba ka yoi yakini ki youtubers khasi jongi kin ong wow ani kumno ulada poi sanpo 1000 subscriber ulada poi shilak subscriber bat ki yo ya kata ka jing job haga jing em jangki Henry Kim yo ya kata ka jing tre shitam ka ba ki tre man la ka singi top shi top haga jing em jangki haba kini ki nong shna film ki shna ya ka film ni yo ya ka film ka ba itnat bha ka ba 8 dur bha bat ka story ka ya ranti bha Henry Kim yo kumno utu director usna ya ka script Kim yo kumno utu director utreshtom nakamentaban penyesno ya ketu ki script ke bawla tho hado bakan dalong ke film ke bacanai man la kasngi ha ka jingim jingi marsin khi na jing thia ni shim ya ushut beniat ni shoot ya ki beniat jongi nginam yo bantoy ru ha ka tu kasngi Henry ka jingai minot jongi ban shoot ya ka beniat jongi man la kasngi tang ar minit ha ka shisngi kan pen khoj ya ka beniat jongi
Kajing job jong ubru kamde katu kabang yoi kaba ujob hakatu kasngi. Henry kajing pen sno ya kata kajing long ya kata kajing im ya kata kajing trei shitom kaba utrei shitom man la kasngi top chitop hakajing im jongu kataken kalong kajing job kacanai. Lara pio i ya kino ki aktor lane ya kino ki actress kino ki beru ki ba khrau ki beru ki ba job hakajing im jongi lara pinkeli ki kumno ki laban yo ya katu kajing job hakajing im jongi. Tangkawe kin jubab but kata kalong kajing trei menor kaba man la kasngi. Don kawe ka kot kabang ngupule ka automatic habit. Kani ka kot ka batay kumno kita ki kam kabang itre man la kasngi kaba top si top man la kasngi ka penlong yangi bangin long ki beru ki ba job hakajing im jongi. Kan mau ya kani tang oto ubru uba treistom bat uba yaisha haka jing em jong ubala ban wanra ya ka jing job haka jing em jong kaktin jong uble haka galatia ndrodonong dokhat ka bahanyo ko ong kumbangi bet kumtaru ngin ot ngan ong ipi balara phim hun yo tu uso wa phi kai penkala ya usembai uba phi bet kumbangi bet kumtaru ngin ot larangi thong ya ophan nginom la ban yo piet bat larangi thong ya opiet nginom la ban yo pan kumta larangi kwa ban yo ot ya ta uso kat kum ka jing kwa jongi to thong ro ya uta uju usembai ka jing treistam bat ka jing yaisha ka penlong yangi bangin long ki bru ki ba job ha ka jing im jongi kumta ro ha ka ta ka jing ide jongi bar utrai kan ra jongi nginom la ban yo ya ka ta ka jing ide bar utrai jongi da ka badu wai tang shisngi Henry ka jing yai minot jongi ban tre top chi top ha ka jing im jongi takin ka ba penlong yangi bangin don ka ta ka jing ide ka ba hajan bar utrai jongi pipule ya ka bible tang ha ka shisngi pinam la ban long ki biru ka ba shampang tang ha ka shisngi Henry ka tin jong ble ka ong ka jing shep teng jong utrai ka long ka jing stang jong ka jing start bat ka jing tip ya uba khoj long ka jing shampang ka jing pule jongi ya ka bible paraganta kandai kanta shipho kanta tang ha ka shisngi kan nom penla yangi bangin long ki ba shampang ya ka tin jong ble kan nom penla yangi bangin don kata ka jing ide ka ba hajan bar utrai jongi Henry ka jing yai minot bar ka jing yai sha ka ba man la ka singi top shi top ka ba penla yangi bangin don kata ka jing ide ka ba hajan bar utrai jongi kumta ki parlo pi jonga habangi yo iya ki biru ki ba job ha ka jing im jongki ki biru ki ba paunam ha ka jing im jongki kamdei ka to ka ski ka ba ki yo ya ka jing job ka ba penlong ki bakin long ki biru ki ba job Henry ka jing tre shi tom jongki ka ba top shi top man la ka ski ka ba penlong ki bakin long ki biru ki ba job ha ka jing im jongki ka ktin jong ublei proverb arpusau khat Henry ko ongkum ni ba ubriu ba job lani ubriu ba hok ukulan henyo sin tang ba u yeng pat Henry ubaman unong rem ukulan tang chisen unam yeng shu perlok pe ijonga la hakino kino kam ki bangi tre ha ka jing jingi to long ki ba minot bat ki ba long tista bat ki ba yaisha ha ka jing jingi namar tang ki ba minot ki ba tista bat ki ba yaisha ki ba la ban yo ban kei yo ta uso ka jing job ha ka jing jingi to blei ka jing suk undan rangkat bat phi nagmata borong jong blei amen bat